Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA kanot Chalong constituency ubarit Adelbert Nongrum. Habagran siya kinong thokbor ha kajanmit ha kasngiba ar jong katayo. Ulapan pao kajing sngongu ya kinong yalam ka Green Tech Foundation da kabaong baki khon samla kila kloy ban len lade ban mi siya kamat na kabenta ban ya khon ya kadawba. Ya kani uba Adelbert ulakren habawla let ban ay kajing kersyan ya kinong yalam ka Green Tech Foundation. Kibaya khon persya ya ka sorkar ban dawa wengno ya ka project kabatmu ban pentrei ha udaw lenong lumpong deng omyam. Na kalyang uba red Adelbert uloong. Bakam sngaw day ban shushong hayem Henry ban wan ay man siem ya ki kenhon kag GTF. Bat kumunong mi ikmat unle ya la ka jong ka kamram ban pendep ya ka deity bat ka jingkit kli. Shu ulapen kenmau ya kamat halor lumpong deng kabawlawan ra lingba ka 0 hour ha kador bar mang tingka kaba hausnem 8,000 apsaw kaba kabenta kaba don ka jing itinat kaba lasai no bat laklet no nakalyang ka sorkar kumta nakalyang jong u ulakentu yaki patba bakin ken maulem ha ka jing duai nakabenta kinong ilam ka GTF ha ka bani kong du ngakan pal ka jing songu hamtam namben ki khon samla ki rangba jong ka benri ki ba lanut ya ka ban len de ban mi shmat na ka banta ban khon ta ka dawba aman ngitip ba ka contain bong ba land is life mo ka khendo ka de ka jingip ti ku buin na paling kinom khmat ngam sudai ba ngam sula pa sisong yen dengan sudai ya ban wan manai mensi meki bar kham tamru bar ban ong iki ba ngaru ngani la ka jong lenti hakaba ngan le ban pandep la ka jong kamram aditi par ka jingir klia amar yangi lajir kipai ba bat kathong hi na ka banta kini ki khon samla kalong ban penti kana ba sarkar kadong kamban scrap yang ni ka project ka ba long ka jingta na ka banta ka imlang ka salang ka ta yani ka pateng mata bar kham tam ya ka pateng manwan tinga kuan pa mau pi ya ki por menchua ki british ki doli shom keni ki ong kentien ya ki political leaders ki jongi what do you want us to do before we leave you kini ki political leaders jongi ki ong ba just leave us as you found us ka ba pan kan mauru ya ka ige jengkaran ji ba ma calcium di president jong ma chaprang ibadai ru uwe entrepreneur ba la long uwe na pranki promoters mo kuno ban kentiu ya ka tourism haka jingwan jungokai jungki weipat ki tourist par juga kornon penne ka ecological restoration bar ka forestation ti kani ka jing pan mau jungi bade ban penne ya ka lumpong deng kum ba kalong ngarung awan ro ni por manai man siam ngam tani khun samla kimdei ban sngo baki sai ban kentur ya ka jai ban riu bro koi bakan ken mau ya ka jing duai na ka bantai jongki aku an pan ken mau ru kali ka kamram jonga man pan ken mau namar ada ken mau hau senam arjar arsaw aga budget speech apa ka budget session lamara alba ka zero awa habdei ka lumpong deng kani ka ka banta ka ba don ka jing itanat ka bala left out unattended nakalyang government tinre bala one part nai nakalyang juba Michael CM ibadai ru chairman jongka Michael jongka Machaprang tourism promotion group kumba arpnyu snam layo ikalis nakay misial tiga ba sngo palapat ya do snam bodon syata ka cikit kli na ka banta makan tiu ya ka jing jungo kai partai haba layo ikalis kumba arpnyu snam layaj kani ka banta jong ka list natai gumun panken mau ban biang shipo snam la ailis nang ta la ailis biang san snam nang ta la ailis pat shisnam nilai ka bang habbu jing kali pat ya ki company berabar lembang ni ka mekhala invest manta kimut ban kumala pau partai ba ka government ni la bu adu nropo snam ka agreement tiga long ki kadak jing kali kani aku ban bu ya ta ka jingkali ya ka government atau ka government of the day ka dei ka pro outsider na ka dei ka pro local ti dei hero ni nongrim ka ba ngako pangken mau ni makadong ka jingtho manakani rong lawan ra ya ni ka issue hawang la pen mau ha ka por jong man respected minister eti mondal
udah minister jong tourism but aku tu ko ngadap ong ba dia ban extend na ka banta kani ka jing temu jong ka Meghalaya tourism Majapahit tourism promotion group kumaki ko na ka banta ban extend tikidon ka hok ban extend makila pan keladur ya ti jaka layo ban wanra biang ya ta jing itanat jong ta greenery lawan pai biang hati jaka kisim kido bat kajing itanat kala kering ya kiwi pat ki tourist banwan siti jaka ndai ka basulingo ndai nakali yang minister ong bakarang don paprang jakaran tengalah penjam no amar pade poka house bola pemit akan tino dong jakaran tengah scam hiru ba ka government kan dang extend ndai so phala pat menta nei ba ka government klanut ya kaban police state da kaban sign agreement bat kumba ki panpau hapo ka jingkali ke jonga ka ba dang shen lawan rak man aku bade bakani ka hawde bakani ka land of kani ka acres of land ka ba ka government ka IT lembaga kani ka MOU jing sign joka MOU walaupun pau ba kila sign kumba ndruko senam ti ki ka jingkali ka ba kuan pau hani ka por kalau muka anbu ke jingkali ya sarkar masik ya clarification na sarkar boleh kailam bakla ya ka house mesti kailam bakla tanya apa ka house kipan pau syai ba kadon kita kerja agreement berarti barka Indian Hotel Corporation Limited hendai lembaka RTI ka balalap lembaki eco ya lembaka green tech mo lapan ka RTI but kelai bahan ila sign ka agreement but MS Omnium Hotel Private Limited. Aku akan kerana basyai. Ba kani ka Omnium Hotel Private Limited. Kumangitip ba try. Jongan ni ka company beri director beri Arun Kumar Rai. Larang bakla ngatai pir kum ki parlo press pihak anwat kan ni. Di uni uju basna ya ka assembly ka badon ka jingtua je kadum. Di uni uju basna ya ka ya ka stadium jong lead porno ye sangma ka badon ru jeng tua karo ti bat aku pengen mau ba halor kani ka clear land alienation ka bangitip sai nomor kadon ka act mo lembaga land acquisition de habangi acquire ka land nuru ka por asam ai por mo bangi acquire ka land habangi sim ka land nak benta kawi ka purpose kumbalong ka hydro power project hapo ka umnyam ti bangi sim ya kani lemba kawi ka purpose bangi kajing temu ti kumbakalong kalum jing suk angtai po apo sauli ru kisim nak benta kawi pat ka agreement bat kumbalong hani ka renja ini ki RR koloni ki basim nak kawi ka purpose hendai ka baki penkala pat syakawi kumangitip menta ka RR koloni ru menta kala ede yang tiga jaka aku mencoba pak ngidang bu kanang tiga jaka nak benta pan ai jakari tengen kum ka rehabilitate nak benta gitu ki refugee ti kibun ki ka ba ni kum ka jat menriu minang kamban kendet menriu ban pej halor kini ki jolong jaman ka bangimla ban sya ini ka land alienation namar kum bakaran syai karkum ke jing pau jong ka jing jubab apa ka question awak ti kani ga jing ra jong ani question awak mana kani ru ndai ka selong bangambil pat ban ya keren ambil ban participate ambil ban debate namar ka kut no question hour ni ko mangli ya ka jing jubab jong ka government ba ya kan ka karkom shim list ka sisnem ka jing one pai ta ka pisah na kaliang jong ka jong ni ka hotel Indian Hotel Limited mo Indian Hotel Limited Touch mo ba kani ka sisnem kan one pai 4.47 crore nang ta ka sansnem kan one ka 7.1 pai 7.42 crores but nang ta shipo snem kan one pai 9.46 crore ti kumba ka list kan one rupo snem but kumba ka lapau jing tho ba kan one pai ka return ka pisa sa government ka jing yo nong lemba kan ka list ka ba government ka ai sa ni ka Indian Hotel Touch kawan kan kandai khandai spa prapuai point rupusan crore ti ka jing kali menta ka bangitip in the name of development our land our right has been snatched away mo hakerting jong development hakerting ka roy kapal ngasya kini hai babun ki banta ya ta hok
na ka banta jongi ka pateng bar kham tam ya kalawi ti ko ban pan pau pi kan ka nakakamram nakaliang jonga kumoy mali ko namar bang lawan ra igini po ka house na sudai hiru bangan jangkaman penim ya ka langi de ban ya lang rekat barki hagan volunteer dan ngi iba ke government kanum take heat attention na ka banta jong kejeng khon ke jongki nan hapan simpat da ko garai namar ha nakaliang ke jonga nada pan pendep ha ka bidai ha ka banta jongka legislative ha bidai ke executive but ngangit scam ba kibun ki option ki bang haban ya chakman tikani ganang perkhat ngangit scam kini ki parlok ru kinang yo ke bor kinang koi kinang khia bag nang la baniang bani khun mar kadega kamram ni ka bangi de ban ai mensi meki na mar kle not baniang rangba bani khun na ka banta pande pansa ya khando ko sia pande pansa ka hok na ka banta ka jab ndiu ko jumi angka ko anbu ka jingkli pinru punru ekar mata baki pai ba ka jab ndiu ka kamar soto la datang si ekar da longkat kum ka standard football ground si ekar la hundru punru ekar kanu potuli desi kala panong hundru punru tuli kemaran football te la ka jab ndiu ka hun mar ngap bat ban supait ka ya ki baki ki khon samla ki bodon ke ki clear ki mi sakaman na ko banta bandawai ka hok na ko banta mangila penne ban pansa ya ka hok long trai ke juni ini beswa pan yang kumba kalong kumba pan pau fi menen ma kat kum kalan acquisition dei kalan acquisition kar kom acquire kalan karina ka banta ka we par ke jing tumu ndai ka bak penongkam manta pat nam ta ka we ti kata wong la belong kalong violation ya ta ka an ya ka ak mo ti bat ya kani kalong ba kumangi khelom som manta ya ka total amod area jong tu ka whole project kan 166 acre